jingpule na shithi baningkong uyo anes bukhut kranong kamalai khot khatlai haduh khatpra hei wat lingo ko para bangen pakaprathe ka isi iphi ngela rengkang na ka jingyap sha ka jingim pdiang ngela tips kem na marwa ngin ela ki para uta upang yet usa ha ka jingyam jar ubashun yela upara unong penyap rio pat phitep ba ha unong penyap rio ka jingim bam jukut kamju sa da lelei nang ne ngïathu ya ka jingieid ba Khrist ula it ya la ka jingim na ka benta jongi tingiru ngidei ban it ya la ka jingim na ka benta ki para ada uno udon kaspa ka hajar perthei bad uyo I ba upara ukirdo penban sutnyo banle spun yu kumno ken ka jingieid Blei kanyaisa hauta ko khun ba yin tungin jingieid tang da ka ktien bad uthli Henry da ka kam ban ha ka jing shisha ka ktien jong utrai kasam shispa khat Henry ka khat shipho haduh khatlai pat khat Henry haduh khat nyo ngalari ala ka jingieid wat haba ngala ong nga khuslai shi ka dei e padhaba ngala ong ha ka jing ngophim dam riu bala banshanya ngan siu kliang ayu ya utrai namar ka jingle subunju u yanga ngan ra ka khuri aingu ya unong pnem jonga da ka bakhot kirpa de ka karteng utrai a try ngalong umrau jume u khun kamrau jume me milalau ya kijin khum jonga ngan tarwa ha me ka jin knya aingu the gospel uyo anes klanong ka khatsan khat ar haduh khat nyo ka hukum jonga kalong kani do ye yet mar klyang kumba nga yet iphi ka jingieid bakrau tam ba upriu ula bandan na ka benta kilok chumu kalong ban it yala ka jingim na ka benta jongki kilong kilok jonga lada phile ya ka banga hukum iphi ngam khot shu iphi ki shakri namar ushakri tip ya ka jingle ukenra chungu Henry nga khot iphi kilok namar ngâlayathuhlypa aphi kan kapa ngalayosngo naukpa jonga dei maphi ki balajiet yanga ngakin ngalajiet iphi pat ngalathung iphi penlen pat ban penmi so shibun da uso uban yaisa tikum tau kupa ai happy kat kabapi pan na u hakakerteng jonga kanete kata kabanga hukum yipi tu ye mar kalyang ko gospel jong utrai